Ki paidbah ka jylla khamtam eh ha ki katto katne kiba don man ka sngi ha ki jaka ba long ïew imat kim da salia than shuh ban deng mask ban ïada na ka jingphriang jong u khñiang jingpang COVID-19. Ïa kane la sakhi ha ki bynta jong ka Motphran, Ïewduh bad ki jaka ba marjan ha kaba bun ki nongdie jingdie ne wat ki nongthied ruh i kumba kim salia ban deng ïa ka. Haba kren bad ki katto katne ki nongdie jingdie ki la pynpaw ba kim tieng shuh ïa utei u virus namar u don U Jisu ban ïada ïa ki. Don pat kiba ïathuh ba namar ym don nongthied jingthied kumta ki pyllait shuwa shipor ban kham pyngngad. Wat la kam dei satia kaba suk ban shu deng mask baroh shi sngi khamtam ha ki jaka ba long paidbah, hynrei la sngewdei pat ba ki paidbah ba kin ïada ïa lade namar ym lah ban tip lypa ba ïoh uwei na kiba wan thied jingthied u dei uba don ïa utei u khñiang jingpang. Mask. Oh, boleh. Ha? Oh, don Jisu. Ngam da don jingngeit ïa kane ka jingpang. Nga tip ba ka ri Meghalaya Christian State u don uta U Blei. Balei ka phim ïa deng mask shuh? Lada phim deng mask, ki nongwan thied jingthied pat deng mask ne em? Kong, balei phim deng mask? Haba lada phim deng mask, ki nongwan thied jingthied pat deng mask ne em?